o apostol Paul de briu bai lap slem we lap slem de ki kenta but we lap prosngi upteng hado siteng senya hado bo we briu o yap yo thia bo pli bo shong jing khang yit bo teng judikos u hap na jing khang yit na armala baru Paul oleh ban dua u baru ke imbiang Paul i teng biang ye ke jing lap hado da kan jar shai ke sngi utado apostol Paul kam dei tang si sin lano kerukom yelap jong ukum ni kadai kerukom im jong u boro si jing im unai deu apostol Paul mdei tang apostol Paul waru jisuro ude briu ubay lap slem haga kam jong apostol kal mang ba arpo kedekot naduk ba nyau haduk ba kharwe pinlap ye gani ke khana kumno apostol Paul wilap boro si sngi boro si met hado da kenjat shai hado che ngipat si kenta slam rong moy slam rong go yilap tu pastor slam rong go yilap tu ne kai ngani thoi pi kane ga dei ka pateng ban riu ka ba jem mop hado kata ka bom la shu ban sha ye ke jing hikai ye khtin ublai ka bom la shu ban snap ban sha hikai sigenta kin khnyum kane ga dei ka pateng riu ka ba jem mop kumun phat kum gani ka pateng ban riu haga spas nam ka bar huai ompat judon ka pateng ban riu ka ba jem kat kane pin si pila perkhat telai besi pin si pila perkhat patakiat pin si pila perkhat ye kane ka tai ka pun jai busker hagi por munshwa kam long ka ba jem kum ne ka pateng ban riu apostol Paul hikayu Timothy baru ong ukum ne sngap ka por kan sapoya ka ba kibru kim la sho ban sngap ye ke jing kai kin shukwa ban yo sngo ye ke ka ba ki kwa ban yo sngo kim la sha sho u apostol Paul kren shai ka ta ba ong yu Timothy ka por kan sapoy na tho philo be mano ka poy ka ta ka poy man ta hak spa sam bar huai hai ne pateng jongi kadai ka pateng menru ka ba jam mop hado ka ta sigenta pengkren pensha ben sigenta pengkren kibri kin wan sho sejing seng jong pi kyong slem palat pi yalap tu slem palat pi tu story lap om dei bu baklam dei bu slem lo be ba pi phimla sho ban sha ba pi jam palat yela de kordit ye gani ka pateng menriu ka ba jam mop hado ta ka bomla sho pan snga pe jing kai hagal nong bakhat khandai jong ka kam ka apostol ki kam ka apostol nong khat khandai ka bible ko ong u Paul u da kren ye ka khtin u play man la gasngi thot ba khandai le nong khat khandai thot ba khandai hagawai ke school jong we bru burteng Tyrannus project ngi man gasngi mdai tang man gasngi thot bcho ko ula le ye gane hadu arsnem kan thi udurpi arsnem kan thi man gasngi ni chike ranga de no hayo ku bor ko da kolam mai mangi ya mangane ke juk menta ki nong kren ro kim don ku bor kinong sngap ro kim la chuan sha ngadon way perlok bana shalong udayu asamis
baru lej hagawe ka jingi kai hagawe ka ri hapo ri Nigeria baru ong haga balang jong ni postor Nigeria ong i pelong jing seng ngi syak jingi kai hado nyau pra khandai genta ngi dang syong bat sengap jingi kai uklem thok kadai ka bajia shisha do porlok ubang itho ubang ajulai hikai habalang jong haga balang jong ki shalong baru ong khandai baje manmet ngidang sedang balong jing seng ngidang sedang pan sya hikai ngi wai hadu khat ar baje ngi thia san baje ngi khe ngi duai ar kentai ngi duai lai kentai hadin kita kadon kajing ngi ruai ba ngi ro yo blei shi kenta ar kentai hadin kita ngi pedeng ngi kajing ilap ngi bam jatang sipang ngi wan biang ngi syong kajing kai ke pesan kenta nang ta ngi shimbrek malumala ngi syong biang kajing kai ke bahado sipau kenta ngai tho ipa bagalong ta ipa im sekolah ngai ingai pat kain ta ba im sekolah ngai ngana thopi kata gadai keri Nigeria ka balang joni postor ubanga ngaju thet ki kot jong u ngaju pule ki kot jong u joni postor bat ngada ngobang shisha yo ku mu ne briu jong blai mangipat tanya kelam na deswe kam judon gepor kabang keren shikenta hapo YouTube keren live per minute keren ar per minute keren per minute khatsan minute live san minute dan WR ki video ki bapo shidok ke 100 per minute namar ngele ban membanga perkat Jepang kani ka peteng menriu ka bajem tiap nem lok be haga spasem ke benongkong ke por jeng ke apostol mdai tang apostol Paul baru ke apostol gelong kumne man ke sngi klem syong thaj kialap ke gospel mjudan por kumangi argumenta syong yemene la thaj la ki la da slem nang ko man jing seng msarom bi daw sarom bi man yeng bi khamar blai maret wajur khnyum palat bi argumenta man jing seng nya be yap san hajar ki bri gi ngap yo gi jingka jong Jisu ngap baik slem gano sawajar ngap baik slem gano barok si sngi ki syong jing seng Jisu dalak jan sep sngi ki senran glai berkat ki ong te kenrat to polai jing seng no mentama ngin yap wai no ne jing seng namar bagini bru kini lej pai segi snong joki ki hapan lej jinga snong joki kini yap than steng lati Jisu ang phi ker le ayu kata ai bam sama phi ki ngin pendep Jisu ang ngin pendep ya ka bang mut pan pendep bangi pan de Jisu biar kam te Jisu ngia jam palat phi ngia jam palat ya jam ka jam kum ga ai dan pertai syo hang ni ke spasem ke bar huai ngim la syak syo kendero ya kerki pala da gajing im ya be pala da gajing im haduk bom don por syo ban syong jing seng san genta lai genta dang ya la hi menta
rangkat bat jing ruwa rangkat bat ki program baru khoi nang ta ka jing hikai ka ba shi ka jing hikai aktim le shi kan ta ngidang la ban sha lai kan ta re ban shu ong shong ka jing kai san kan ta phim yo ibru phim yo we ru bru shong i mani hadu kata ngilong haga kam jong apostol ngong bar pra Bible kong ki bos ngi apostol Paul ban wan ban hikai iktin blai bakini wan haga ying sa wai jong ka Bible kong ngat khot ka ba ar po lai u Paul u yelap na do men step hado la jan met u hikai iktin blai na do men step hado jan met tor jigenta tor ar tor le tor so naduk step haduk jan met from morning till evening kani gede kerukom im jong apostol Paul kam dei tang si sngi asngi gani kerukom im jong ubro si jing im haduk bo try udo one caught you haduk bola ban pendep ya kita ke jing khot blai you but the apostol Paul bola banong menta ngala pendep ye ke jing pet thong ngan phong ye ga pan snget ka bo try ul pon kre nam ta jinga the apostol Paul bong I have finished my course I run the race ngala pet ye ke jing pet thong ngala pendep ye ta ka bo blai lo bo nga ngam ngan kala bumut man gesngi ngakwa sisa bangan poi hadu kani ka hadu ke stage hadu kani level jong Yesu bot apostol Paul kam long ka kanu tapi kalong ka bala ban long kumta ladangi don ki briu ki basngot ho ki jing koridor jong ki jing penim tang ki briu basngot ho ye ki jing koridor jong ki jing im bom jukot ye ki jing koridor jong ki jing yap ki jing sa nar pranatra Yesu ki jing mi par jong tang ki to ki basngot ho kamud ayu ki jing iblai tang ki to ki briu kala mat de tang ki ta ki bala ban sha ban shong ka jing kai da bon kan dagi bon kan ta lum gum ta bo ta kelam ni don kam ban ikla bot ki balang jengi bro khot habo Meghalaya ngi don kam ban kala bamot bangin pai shiga spas nem ko banungkong ngin yai lamba ki jing shitom ngi yai lamba ki jing sha kran ben ngin yai lamba ki jing sha le ben bar ki jing sha ka persecution ngin hapan yai lamba gitu lem kumta kordit yangi namar ngi shong suk palat hasayon ngi don kam ban kala bamut de shisha banam man thaj Paul taught you ke Timothy ong tomen yalap ya ke gospel habat daypor bat bom daypor na kata daw lo pi mangaro em pi kelinga balenga chna video man gesngi lajan man gesngi man banga yo porem lo pi ngashna video lajan man gesngi man banga lai por apostol Paul ong habat daypor hab bom daypor tomen yalap ya ke ktin nai ong gani am dai pi ke por kam jidan gumuta lo pi ngana pi ka por ka lengkot palat ban im hani ka perthai ngim don por ban yele kai baru blai ngim don por ban yele kai bat ki ki jong u blai ngim don por ban yele kai bat ka yap ka im bat ka dujok bat ka beneng ka dai ki ka bolong so serious wai pagawai ga sngi ka bala leit no wai pagawai ka minute ka bala leit no ki briu ki yap bat ki leit ka jingjot pom jikot bat ngim chu patiaw ye kata namar ngi suk palat ngi ya perkat tang na de ai ki wai mat ya yap chito bangi shong suk palat bat ka jingai ka jing se ka jingai ka yeng mane jaga sa jingi kumba ar pho mini de ya kijat ngim ya le jing sang shu ngi ong ka jingai palat ka yeng mane kordit ya pha ka poteng men riu ka bajam mop
lada pham kala pamut kaba nda phayang khmat jong blai shikenta jingai ngia thach ban le jing seng haji sha kam naga wei ke shino knap gani le jing a jing mot jonga lada pidon tang shiyeng aring ha to shnong bat phimla ban pelong jing seng balada phimla ban pelong jing seng hi phim sngo la ban pen ya jing seng ban kren ban yalap iktin ban hikai lada don ke jing seng ke badon shegawai pat ke shnong ke bajingai ku mashikenta ban yai kejat ngako ban aji mu phi lok be phi le chelangkha shikenta shiteng man gisngi phim ju khnyum phim dei ban khnyum na do man ta gisngi banong ka jingai phi bangal le chat do sta shnong ni le chat ta shnong le jing seng man ta yo chech phim long shut up ngap jar bat kala bamut le jing seng wat ju khnyum shikenta ka jingai na shnong jo phi da ga shnong jo phi ga da shnong a kadon ga balang kemi jo phi ka bade ka shnong bi phim don kali ma le jing seng ngakwa banong phi lok be kedang step che da jor song tifin song ja le jing seng che to shnong man ga tayo le ta nai ong ni ga jinga thang phi ni jinga thang go phi don kam ban siu ga dor lum ta kordid ye phi unono ubom ba ye ga ding phna ubom len ye le de par ba ga ding phna umlong ubit palong sanran janga kan mau ye ga ni phi don kam ban siu ye ga dor ban bol utrai wat ju khnyum shikenta ga jingai na yeng jo phi chi yemani wat ju ai da wan ong ga jingai no ka shude dang ka daw ba yap ka shude dang ka daw ka ba yap hagene isngi lai menta satangi kali sudah shim kali da phim don bai kali ya da kejat so what ya da kejat le jing seng wat ju khnyum tang sing tam don de shikenta ya kejat nyaw yer ka mulai kejat ngam ong la da phidon jing pang ha kamet phim la ya ngam kren ye kita gi breu ngakren ye to gi ba ka bormet jing gi khlan gi to gi ba shitom kinne hayeng phi le yele de phi gi ba khlan national a national b phim la pelong jing seng national namar phim don yeng mane namar ba phidon ta si yang aryeng let chega shnong kabal kato ka balang kemi jong phi ka ba pun kha ye phi let chega to wat yu khnyum banong ka slap phi banong ka shit phi ka jinga phi what you I down your blade what you I down please ada phidon kam bon so ja song ada thoi phi siu ye ka dor phidon kam bon siu ye ka dor pan por utrai slem ga jing seng nai khnyum shong siu ye ka dor pat bo utrai ha khmat jong ge ke baro lum kum ta phin babi sin gisngi na phi yang khmat utrai phin lap ba phi pau ki breu ki ba khnyum palat phin lap de ba gi de gi breu ki ba jam palat nyop bom don berthei jo pha ba phi pej ki nong china phin le ran nda phi tip ik story jing ki nda phi yang khmar blai sin gisngi phin lap ik breu ki wan na turki na po syria na pakistan na bangladesh na myanmar ngin sngol ra ngin tap mo e khmat jingi le shai gisngi dang yang khmar blai habang yo i
bagi kenyum palat bagi imjem palat na bagi wan ki bru na kaleng ga perthai phintip i ga story jeng ki phintip ga khana ki phin le rain so what you ai dao ni apa yap ya ga balang yo play ya ki pastor what you ai nia bayap kadai ga ni apa yap sudah nai ong ba ka jingai bathai please kam de chu ga por ban khnyum shong jing sen what you khnyum